Kublai shibun api parlok brok baju pej persan ya kane ka channel mau benar te parlok bro mentang maraban pentip yang cepi ya kane ka we ka jela kai football ka bahedu hapo South West Hill District palapan ya ka mau langwir sport club ya kane ka football tournament latib rukum ka football invitation tournament arjar fly arjar arpu sau balapan ya ka mau langwir sport club te kan sedang no haka arpu pratrik auto bar arjar fly ka badai menta ka teo hi sngi sajan te ha kane ka sngi ka jiya kun kalong hapadeng ka silong lajong kana kun bersa ya kan North East United haka por Shibaje no pai sngi tengi ya wer ya pi baro ki pajba jong ka than South West Hill District Brokaway bat kum juru ki pajba jong ka Meghalaya hi Brokaway ban wan man kersan ban pej ya kane gajela kai football haka ba kajiya kun golong ka ba itanat bat ka ba ibang shisha la da pi wan ban pej wan ban saki dala ki jong hikmat namar ba gajela kai hapreng ka chong jong bat ka North East United kalong ki baro atlet tim ki long ki tim ki ba klan maแต่กันในกรรมดันก็บางเป็น EP ก็ได้กันนี้กรรมดันจองกับมอลังวิร์สปอร์ตคลับหากบ่ากีบีก็ได้กรรมดันพลังกับกรรมดันพลังออริจินัลแต่กรรมดันก็ลองกับอิตนัดมาหาดุกตากับได้ฮับปอมาดันไซส์นัดมอลังวิร์แต่กันนี้ก็จะกบและในกันนี้ก็จะทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลก็ลองกับบ่าเฮ็ดบ่าหาดุกตาหากบ่าหากนี้ก็สดัง N1 บันลองชิปเกสได้อิบาอาร์เดนมิลาร์บาไซโอมวยบัดกัดดอนรุกับ LED don ru ke giant screen bat ki share leader bat haka ta si ka ba kham so tana sisu ka don ru ka replay la tapi kwa banyo i ya ka replay ru pien yo i ni ka tormen ka dei ka tormen ka ba hedu apo South West Hill District at kum juru apo ka Meghalaya nomor ba ki price baro ki poi hadu arpo san lak dengan ngej bapin wan saki dala ki jong hikmat ha ka tai ka sngi ka bare sngi sajan ki de ban poi hapo ka Shibaje kanang bapin yo ka jaka chong ka babiang ha ka ba ki nong panya jane ka sport club ka lapan khai lupaya pi ki ne ki jaka chong ki babiang ma ha ka bala don lupa ka gallery ka stadium bat kum juru ki jaka chong ki bala extend ban chna bha nam ta jong pi te wan man saki ban ai jikir chan ru ka sport club ha ka ba de bat ka ne ka tournament ha ka ba de bat ka ne ka sngi kini kinong panya kilak ban krep bahan nam ta ka chong nam ta jong pi sawan wat ku slai siu ka bairung ka ba de cheese pa san po tingka ha ka ba de bat ka chong ha ki gallery te ka don ru ka bairung ka ba de live pa tingka ka ba de VIP gallery te sawan ha ka te ka sngi si sajan ha po molong wir ban kersan ya kan ka sport club kum juru ban pej ya kan ka jila kai ka itanat ba hadu kata hap deng ka silong lajong kan kun bersa ya kan North East United te kini ki tim baru arteli ki tim kilong kiba itanat bat kiba klain bor ba hadu kata te sawan ban saki dala ki jong hikmat ha ka ba kinong penya kila pen kre ban sedang no ha kata ka sngi te kadai ka jingkar chan jong pi ki paj ba ki ru ik football ha ka ba kinong kersan kinong penya ru kin la ban penya chakmat ya chakrang ya kan ka tormen ba ai ba kan ka tormen kan poi sha ka jing job bat ingej ru ba kan ka game ha ka ba de ka tai ka sngi kan itanat adu kata di tang kan kublai shibun paj ba baro sapet ya kan ka maran jong ka molong wir kolong ka ba itanat ba adu kata sawan ban bisa ada lagi jong hikmat pej hadu kat no kila kini penjaj hak bayar dari bat kan ka tormen ka ba hedu apo South West Hill District di tang kan kublai shibun kublai si jarngu desa subscribe at share ya kan ka channel mau benar kenang ba pin tip ya ki kubor hak bayar dari bat ka jing berbena ya ki jila kai ki ba dang wan dan ki badang sa di tang kan kublai shibun